lai spotlight nhìn say yang khmat utrai lai spotlight dan lai spotlight kui nhìn say yang khmat utrai bagi ada min ya rai for kan Jing sungu yo blai kong kwa ban ai blai sabatan hakani kejanmet kat bangi yo sungu yo keten yo blai bat hakju por kat bangi yo ye jing roi ye ro ye hakani por kat bangi ya chi prang ye ban sekri yo blai ye kwa ban pediang subha pi ki parabanget baro Pat kumju na kwa pria subha ya ki parlok ki ba kwa bat ki ba don ni jing thu nam ta ban sngo bat ban snap ikni kubor bat ikni ji sekri ke jongi ha kni jan tikat ba ni ya chapram ton ni phai ha number jirwai ke ba sispa ru kusan ne ki kot jirwai ki bat thamai bat sispa san puar na kot jirwai barin chispa rukusan na kot jirwai batamai chispa santu ar na kot jirwai barin ai ya ke bible ai ya ke bible ubaten sabarna ban menjen Ibayat sakmai Om Malaka Ya Jinsun Laka Nadi Banji
dia kena kepor aswa bagi saiti dia kepor hau nokren mina pai na jing thok koi ke bangila mansyam na ke kitab jong Jeremia kalnong ke baan ke rekod ke baan puan Jeremia kalnong ke baan ke rekod ke baan puan namar la me pensum yalade da ke tepai bat misim sibun ke sabon penban yak jingbam hok jome la thok dak hakmat jonga om utrai ublay yang pulai sesin namar la me pensum yalade da ketepai bat misim sibun kesabon penban yak jingbam hok jome la thok dak hakmat jonga om utrai ublay tung nya pendam klik kat bang nia doai rupa jungi bah neng diwan hajan jame trai butha akini jan me pan aimu ime pan ai ke buram bat ke jingiro seme blai balong no thau no penlong jongi lengba ha ke keteng ke jong Jesus Christ balong sim kisim bat trai ki trai diwan hajan jame atrai hakini kapor kat bang sikri ya ke keteng ke bakim bat ke don buram jame bat bang yo sngo trai ya ke kubor lengba sikri jame diwan atrai ye ya ke ban IT lak jingem hame bamen sngo ha ban pediang ini bab mapru iki babon belen ki pop ki bang syai konsusi ini ban ni dabu ik jing dwai ki bakerpan na ta ni jing sikri hi bro away ba me man ya lam bat ba me man kerku bat ba me hi man kren ko trai dor ka du kum ju atrai nam ta sikri jome ban sasam ni ke kubor hap deng jomi to ban sle u dalo jong man sim ko bat to ai ba men bu iki ten jome hak do lut bat hak remiang sentur ke jong u bat ba kumta un pli un kren hap deng jong to the priang jing dwai out blame crown sai sin pat ipan ni timap ba men sngop ha ban map iki babun blen ki pop jongi ba pen susi ime hak jing kren hak jing le dan hak jing perkha te kublai try ba men sngo ini ipan hak teng Jesus Christ amen. Dia kena keporpat in poino syakwe pat benta pat kitab kalong ban yok sngo ye ketien jom lai inokren iban kren hapdeng jongi hakene kepor ide church pastor jong kebalang non stonyi i F langsiam dia hakene kepor mi IT no ekpor syapi kublai sabatoni pi baro ngadap daga jingkmen hani ga jamit ban yeng hakmat jong pi ban sam ni ten ko khoi ki jong glei ngakhot sing bhai pi baro ki bapet ekni ka program jini online lamba ka YouTube channel jong ka balang suan di Adventist nongstoin ka khubor jingi hani ga jamit kalong ka jingpang ka basir khai haswa baginya kulai gini ka subject nginya pendem syah ka jingduai ublai pa ubakhoi jingi ubah ban ni wan ban musim hakmat jome hani ga jamit trying and why men kren hangi iwai pat wei lemba kini ke kubor hangi ke janmit trying and why tu pendap hangi dok mensim bakoi jome kat bangi sengap yang ni ke kubor lemba ke tin bakoi ke jome ngad why try men ke ku hangi iwai pat wei hangi ke kubor pat pendon kam yo syakri beritam jome penslek dok mensim bakoi halor jengi iwai pat wei ngad why kini ke jingker ku tem Jisu amen ka jingpang ka basir khai larang ipet ke kum ke Bible na ke testament ke barim hadu ke testament ke batmai yu i badon ke we ke jingpang ke basyirkhai baha ke Bible balara ki briu ki yo ekni ke jingpang la nyau ki kum ki briu ki babom khoi ha ka imlang ke salang bat lara ki briu ki yo ekni ke jingpang kimla bandon ha ka imlang ke salang ki hapan sa jingai na ke snong ki hapan sa jingai na ke nomba kani ke jingpang kare ke jingpang nyang tholi lani ke jingpang nya lengkut balara ki briu kiba yo ekni ke jingpang kimla bandon bar kiba haying sem ki hab banis sa la ka jong ke jaka bat kumta kani ke jingpang kalong ke jingpang ka bayebit
Bat mentah di sini i baka jingpang hakan perthai ke basyir hitam kare ke jingpang coronavirus. Baki briu ki bayo e kare ke jingpang kimla bani salang hakajuk kayeng kimla ban salang hakajuk ke jaga bat ki bahyeng sem bat ki ba i ki bathoin ki haban sa jengai nalayeng bat ki haban sa kuarantin kumbakat tu kat Nepal. Bat ki briu hak testament ke barimru ki haban sa kuarantin haki jaga ki bakham jengai nalayeng. Kani ke jingpang kalong ke jingpang ke bayibit mentah kisni bat ke jingpang ke basyirkhai bat kani ke jingpang kala sedang nakri China yang kebala kani ke jingpang kala mi bat kumta kala kta ya ke wei bak wei ke ri haka parthai bat niu i bat kani ke jingpang kalong ke bas sapriang stat hadu kata ki briu haka parthai kala yo ya kani ke jingpang khalu khala bat kumta pat don ki dawai ki bala ban penjam ban penja ek ni ke jingpang hadu mentah kisni nyu i ki farmasi ki doktor ki pat la ban sumar ban ai ke jing sumar ke babiang ba on penduk no ek ni ke jingpang hanrengi kermen ba ublei ubakhrau ula ban penduk ek ni ke jingpang ha ke kisni mentang ini pai sya ke wei pat ke jingpang ke basyir hitam katar ke jingpang ke bron ha ke bible Baka ni ke jingpang ke bakham syirkhai nakini baro ar ke ke jingpang pop. Baka ni ke jingpang pop kala sedang nengkong nadu na benem. Ba unompok uba nengkong udai Lucifer ubala ham no asyani ke khendau. Ban ula wan haka per Eden ban pensoi ya ke wei ke longjing jong Adam bat ke im. Ban ula wan ban pensoi hagi kata kapop kala rum haka longjing jeki kapop kala sensar bat kumta kala jia ke jingpang ke jingstom ke jinyap. Kani ke jingpang jong kapop kalawan haka longjing ke jong Adam larangi pai haka siti seki nongrum kala nong ke ba sam gan khot ke ba khat ar hadu ke ba khat sam ka bible kai tu ingi hangtu bana uwei ubriu lawan kapop sekani ke perthai bat nang ba Adam kani kapop kala hir paten la paten seki briu ki bidon hakani ke perthai kumba ka jingpang coronavirus kala sedang nakri China bat kala kata ya ke perthai barok ke wei Kap ni kapop kala sedang nak keper Eden, bat kala sedang nak longjing jong Adam, kala kata haki khon ki kiti ki jongu, kumta kala kata na uwei briu syak uwei bat ki briu, bat kumta kani ke jingpang ka bit na uwei briu syak uwei ki briu. Kani ke jingpang pop, kalong ke jingpang ka basyirkhai, bat kalong ke jingpang ka bit, bagi khon ki kisi ku jong Adam, hadu mentakisni mangama pinyo e kani ke jingpang. Bat om don dawai om don dasin balak ban pungkhia e kani ke jingpang hanrengi angu ke ublei don tang we doktor ujongi ubla ban pungkhia ye pinga nakani ke jingpang ka basyirkhai uta de Jisu niu i menta kisi ki briu ke biyo e kani ke jingpang coronavirus ki hapan sa jengai ki hapannya penjengai iwei na iwei pat larangi lek sayo syahat larangi yai lenti singking Nimla banyak kublai ketibat kibriu ni hapan dapat ye kiwei kumba kidon ye kani ke jingpang nimla syuban syania kibriu menta kat kum kani ke juk ke bangi im menta kalakta ye kibriu kani perthai pitim em baka popro kalakta ya uwei pa uwei briu kani ke perthai om don uwei ru balai na kani ke jingpang pop ke basyirkhai kani ke perthai larangi pai kat kum ka jingtho pa khoi ke tin ke jongblai na ka kitab kat kum Isaya kalong ka basan ko khandai kat khot na ka baar Isaya kalong ka basan ko khandai kat khot na ka baar ka bible kai thu ingi hang nei ka om hanre ka jingbom hok jompi kila panya khlat no hapdeng jompi bat ublei jompi bat ki pop jompi kila ka yaki khmat jomu na pi kat ba un om yo sngau kani ka pop kala panya khlat yang ina ublei Bak ni ka pop kal peliak khlat ya ublei nangi kibriu ba ngimla chu banekren markhmat ba ublei haswa bo Adam ba ka imkin hab si ka pop kijuya kren markhmat ba ublei ka keper Eden hare da du ba ni ka pop bala wan rum haki kani ka pop kala penong kata ka jingnya khlat habreng jongki kala dom kata ka social distancing mentang yu iya kani ka jingle jong ke jingta jong kani ka jingpang kala penya khlat kala penya jengai kibriu na uwei briu sya uwei briu nimla syu panejan bat kani ke jingpang ka ba kani ka pop kala kta ik briu kala penia khlat no yang ina ublei nimla syu penia kren markhmat bat ublei nimla syu ban ye kendu bat ublei markhmat namar unong pop umla bani kendu bat ublei markhmat namar ka pop kamla bani don bat ublei
nak kata kadau ublei ong yo Moses memla ban pet yenga larami pet yenga men om im tikum ta kapop kanom la bandon bat ublei kala penia khlat yengi na ublei hanangi aingu yo ublei ba Jisu lawan ban penia sup hapdeng jongi bagani kapop ka penia khlat yengi hanangi don yo Jisu uno ye sai ujonga ujumpi ban pen Yesu hapdeng jongi naga jinga khlat jongani kapop ka balwanra larangi pet kat kum kani ke jinjia kani ke perthai menta niu I bagi briu kat kum kini ki start ki doktor ki higai bagi briu kini ban sai kini ban pet ki ti jong kida ka umbat ka sabon lani kita ka hand sanitizer ban pun khoi yangi na kani ke na kita ki knyang jimpang bakin omla ban rum ha ka men jongi ki briu handrai tu tip bakata ka jimpang pop ka bangi don kamla ban pun khoi ye pinga na kita ka jingsai da ka umbat ka sabon bat da kita ka hand sanitizer ngini pai naka Bible kumbangiliyo ke jingpulis dang menena Jeremia kalanong kebaar kat khot kebaar puar Jeremia kalanong kebaar kat khot kebaar puar ka ong nei namar lami pensumnya ladi dakat pay bat mesim sibon ka sabon penban ya ka jingbam hok jomela tho dak hakmat jonga ong utra ublei ong hani larangi sim sibon ka sabon larangi sim banthe sibon ka hakamet jengi larangi sut kanu kata ka jimbam hok jengi kalong hi hakmat jong blei kata ka bom hok lani kata ka pop kana sa hi ka pop hangi ha ubriu kamla ban pun khoi ingin na ka jimpang virus ka bangilayo nadu ka por jong adam kabla her pateng hangi ki khon ki siu menta ki briu hangani ka perthai kila ikini kita ban persang ban sai ban pun khoi jadi ban lai ne ke jimpang hanrai ublei u ai ngi da ka wepat karugam ba on sai ngi na ta ka jimpang virus jang ka pop larangi phai ka kum ka siti ka banengkom sa u yonis siti ka banengkom u yonis kalanong ka banengkom ka khot ka bahnyau ka siti ka banengkom u yonis kalanong ka banengkom ka khot ka bahnyau ka Bible kai thu ingi hangni nengkong Yunis iwai hinya ko ang kunai hanrei ladangi yai hakata ka jingsai kuma ulong mau hakata ka jingsai ni don kata ka jingslok para lok hi bakas na ujisu ukhon ju ka pen kho ingi naga pop baro ka Bible kai thu ingi hani badai tang naga snam ujisu ka pen khoi bat ka basai ki pop jingi baro nagi jingbam hok jengi ka snam ujisu ka sat khoi yengi kapen khoi yau nampop ko mga kapen khoi yiki nampop ki bakum mapi ki blakta dakani ko virus jeng ko pop kabla hier paten nadu apartment barka kmitemen jengi u adam barka im omran da ka wepat yak ban sai ki pop ki jongpi jenga hanai naga snam ujisu kabla play hak ding na halo ulum kalbari arah jar stem suwa kata ka jingjau jong ka snam ujisu kabla ban sai khoi ye pinga naga pop ka jongi iwei pei kaban tap iki pop jongi naki jingbam hok ki jongi iwei pei ka ktin jomlei ka ai ka jingkermen happy hanga ki bri ka blayo eni ka jimpang corona virus jong ka pop ka snamu jisu kan pen khoi ye pinga amdan da wai da ka wei pat ka ban pen khoi yengi amdan da ktor da wei pat ubla ban pen khia yengi harangi don jisu unong pen khia ujungi hapenen ubla ban pun khoi ye pinga nakani ke jingbam hok jengi baro larangi phai hagar khot ka bakhandai ka ong kumni nangkong Yunis iwei khandai larangi phlai ki pop jengi long ubal yaine uba hok ban map no ya kita ki pop jengi bat ban pun khoi jengi naka bom hok baro larangi wan shau jisu larangi thu shau jisu ye ka ai ka bangala le ye ka ai ka phi philale ujisu ukloi ban kudup i pi ban ma ki pop ki jongpi ban sai ki pop ki jongpi jonga ban sai ki pop jonga jingim samla jonga ban sai ki pop jongpi kum ki kimi ki pa ki noyalam hakaying kesem ki noyalam hapok ka balam ujisu ukular ban sai ki pop jongi larangi wan sura ka jingai ban plai ki pop ki jongi ka jingpular ki jong jisu kolong ka masngu tenat hadu kata-kata larangi pai biang hangne larangi pet haka jela ka jungi hadu menda ka sni ngi i baka jingpang kelna kiustet hadu kata-kata palak news pak mut ki briu ke balayo ya kani ke jingpang hami khalaya haka jela ka jungi ngi i ya ka jingkiu jong kani ke jingpang kala roistet hadu kata-kata
Lalu ni ya ke India jini barok kowe. Palat khasan laki beriu ke leyo ya ke jimpang hakar ri ke jomi hani he India. Handrai lalangi pek menta salon sar hakani perthai. Kat kum ka Bible ni iba ka Bible ka ong barok ke lahap no na ka burong ke jomplay. Barok ke le pop bak kila do le no e kata ka burong ke jomplay. Rom kanong balai khot ka ba arpulai. Ni barok lates ni balasem ni bangi lalom positif haka kis virus kebakakta kani kapop haka jim jengi dua. Ngini pai kat kum ka kitab Isaya kunong ka nengkong kat khot ka basau haduk ka bahanriu. Ngini pai na ka Bible na ka tin bako jonglei na Isaya kunong ka nengkong kat khot ka basau haduk ka bahanriu. Ka kitab Isaya kalanong kaban nengkong kerkhot kabasau haduk kabahan riu ka Bible ka ongkum nei a ka jaj ban riu bapop upai lang balakit khia da ka bomho usumbai ki nong le sniu ki khon ki bapan sniu kle i no yo try kle i ben yo ta ba khu jong ki Israel kle khlat no shadin ka tien jong blai ka ong hani ka jaj ban riu bapop ka we ba ka jaj ban riu lakta da ka pop ha ka ni ka pop thai cái kapop cái cái jing pen khanya ki hukum ki jong play cái hukum ki jong play ka phila pen khanya ka jing ki jong play andrai play pular ban ma ki pop ki jong ya kita ki jing pen khany jong kita ki hukum ki jong play ka tin jong play ka om ba kila khlak no na play namar kani kapop kala kta yu briu kala pelong ini bandon kata ka jing khlat kata ka social distancing baru play nimla syu mane kren markmat baru play nimla syu mane slop baru play namar kani ki jing kta ajing kapop namar la syam ni bagi long kita ki virus patient balates ni bala long positif hang ni ka case ke jogi ngini pai ka khot ka basan ka ongkum nei Isaya iwaisan ka ongkum nei naba nakabalay ban shu ye phi ba phin nang kham yele prasha ublay kuran hani ye kapop jong ki khun Israel ha kapor ka jong Isya ha ka spa snem ka bapra ba kini ki khun Israel kila phai din no no blay kile le prasha ye blay bar kapop kala pen ye khla no naki na pedeng ublay bat kumta ublay ong hani balay ban shu ye phi kajingkran ke jong blai hani lamba Isya ka lomba kini ki briu ka pop barim ka bakila le kampat kut henry menta kila le da ka weipat ka pop ka bakila syam thamai bakila lap ye ka weipat ka idea ban le ka pop bat ublai ong balai ba on shu ye phi ka ba kata ka jingle ka barim kampat khia kata ka jingle ka ba menshwa ompat lapun khia ye phi na ka pop namar kim simala wan shu ublai ban ma na ublay bang balay ba on nang shok ipi barang pensitom ipi ya kata ke jingle persya ke jompi ka Bible ka ong hani ka khli kalapang baro bar ka donut ka sneu luai baro nadu ka slajat wat hadu ka khli om don jingsa ya ka tangki jingmong bat ki jingam snam bat ki thamai ba miksui ki bom pat thai bat om simla span bat om simla penjam ki da ka khniang ublay ong hani la syam ye phina do khli hadu kjap baro shirnyen la lam ye phi ba philong ki nompo ba philong kita ki bala don ye kata ka virus jeng pop ba ba sejar haka met haka jingim haka jingmut ke jing berkhat la syam ni bagi long ki nompo ba kani ka virus jeng pop kala kata ini bala syam ni bagi long positif ka tin jumlai ka ong hani om don jing sai adu khli hadu kjap kani ke jing ta jeng pop ka Bible ka ong hani don ki jingam snam ki jingmong hani ka dei ke jingmong ka baka ni ka pop ka kta ya ka jingim ka jong briu ka pen sniu dur ya u briu ha ka jingim ka jong baka ni ka pop ka wan ra ya kata ka jingmong ka bala don ki sok kliang ha ka jingim ka jong wei pa wei briu kanu ka pop ka bangile lada ublay hoi ulama biki pop jengi hanai tu tip baka don ka sok kriang kumba yau jisu la sa narpna arajar snem mensua hanrei lapen khia anak kita ki jing mong ki bala sa ha ki ti ki kijat jemu hanai tu tip baki jing mong kita ki
kita ki sok kliang kene haka keti ki jong Jisu kani ka pop ro kawan ra ye ki sok kliang ba ki jingmong haka jingim jong wei ba wei breu lan ni pa hanik om bat ki jingem snam ki bom pat thai ki bam mik sui kamut ba ki breu kedang pun ni kita ka pop haka jingim joki kata ka pop kadang don syapo ki breu lani om kata ka pop kam simla mi kam simla pau kala ban long ba ki breu kedang pun ya ka pop haka jingim haka jingu ki jing perkhat ban le pop ban pun sniu ya wei breu ban pun sniu ya ka tai ka breu ban pun sniu ka long yeng lani ban le ek ba sniu haka ne perthai ka jing pun ksut hane ka ba theu ya ka jing pun jong ki breu ya ka pop hanre ublei ukwa ba on pen pei no ek ta ka pop ka bla pun da breu ba on pen bhai ya ka ta ka jing pun ksut haka jing imu breu ka Bible ong hane bat om shimla spain bat om shimla penjam ki da ka om phaniang ya kita ki jingmong jong ki breu kita ka jingpun ksut ya kita ka jingpun jong breu ka pop om shimla sok spain ki da ka om phaniang ka om phaniang ka theu hani ya om mensim bakhoi ublei ukwa ba on pha ya om mensim bakhoi ba on pun kendo ya ka perthai ya ka pop syapang ka pop bat syapang ka hok bagi breaking snow tho ya kata ka surkran ka jong mensim bakhoi ka ba kren hangi haru kene ka janmet nama kene ka khubor ublei ukran shaki sanga ki breu ki bala yo e kene ka jimpang virus kene ka jimpang jong ka pop ka Bible ka khot yangi lalangi long ki nompo ngeu i hani ublei ukran syapang ki khot Israel bakila long kita ki nompo ki bala ka pop kala penia khla na pre ublei baki kani ke jing ngam snam kala pen sniu ya ka snam jo ki breu kani ka snam ka bla her pateng nadu adam nadu ka im kala kta yangi kani ka snam kala pen sniu ya ka jing ya dai ka jong ni bat ublei ngila her pateng na kini ki breu ki bala kta ra ka pop ya kani ka jing her pateng la pen sniu yangi bat tumta ha ka jing ki jong khat breu kala dom satang ba breu unle ek ba sniu hanrengi aingu ya ublei ukwa ban ai hangi da kata ka snam ka bathmai ka ba Jisu ulap dei lo ulum kalori arjar snem mensuan mensim snem hau arjar khat khandai hau banai mas ipa janga kat ba idang ya lenti ha ka wei ka jingya lenti bat kensan kalau wan kata ka jing snu tulot ha ka met ka joti bat ila kelom no ha ka madan kumta kalami kata kat snam ka ba sniu na i bat kalami nak mud bat kalami nak sentur bat kumta ipa ila kelon hata klam ti briusu ila kelon bat kumta ki briu kila yo i ipa bat ila kelon hata bat kila penki i bat kila khli i bat mar kumta kila penkit no i sa hospital bat kasnam kalami nak met i bat ila jehe baro shermyeng kani kasnam ka sniu mangaba uweng perlong iha ban ai snam yet pa ban ai no da ka wei ka snam ka bathmai khanang ba unang la ban im ban tang ye ka jingim ha ka ni ka perthai uji suru lawan arjar snam menswa ban ai hangi da kata ka snam ka bathmai da ka jingim jinglong ka bathmai ka ba uji su lawan halor ka dingna ban syayap na ka taki pop ki jong pi janga ba ka ni ka waros jang ka pop kala pen sniu ye breu mentangin pai hau isya kalong ka ba nengkong ka khot ka ba khat prang ka Bible ka ong kumne kani kare ka jingpular ka jong blai ya phienga ki breu ka lakta da kani ka virus jing ka pop ublai ong kumne ali ti to nginya satnya lem ong utrai laki pop jong phi kala sao han kin le kat ka yo laki sao tho kin long kum unyo langron kani kare ka jingpular ka jong blai ya ki khon Israel kibala im haka pop jongki ublei om wala ka taru tu ali tu wan singa bangin ya satnya lem kamut bangin plai ki pop jengi syau ublei ba ublei un ya sat ta ki pop jengi ya kata ka gis ke jengi kabala long positif ba ublei un ma pharingi ba Jisu ulawan arjar snem mensuam laki pop jengi kisau hanyan Jisu ulawan ban ai la ka jong ka jingim ban ma ki pop ki jengi la kisau hanyan kasnam ka jong Jisu kan perkhoi hari ni nak pop jengi baro laki pop jengi kira sabtu ka Bible ko mungkin le kat ka yo ublei ular hani ban sai ki pop ki jong ri ki jonga ublei ular hani ba ung kelat ye ki pop ki jong ila kilong ki basau thu la kilong ki basau han
ublay ular ba on ma begi ba on sai kho yang ini way way dak senam ke jung jisu ular play hello ulum Calvary arca senam miswan ke jing ular ke jung play yang ini way ban kho dak ta virus jung ko kene ke jipi ke pala ke jung play ke pamayan hadap kata kata ke jipi ke jung play ya pi nga way ladon na brem jengi ki briu ki brak im hakabob jengi ublay khot ya pi nga hani ke janwe dak bangin wan shu dak bangin to yush ya ki jing tolok ki jengi ya ki jing ki jengi ba ublay ular ban ma ki pop ki jonga ublay ular ban ma ki pop ki jongpi ban pun khoi ingi dak tak senam ka ba kodor ke jong jisu nama ulat he ingi dak senam ka ba kodor jong khlor ke ding pna amron dak we pat kala dei tang dak ding pna ke jong jisu kris ka on sai ki pop ki jongi we ba ublay ular ban ma phare ni nama ke jingyap ke jong khon jong arah jar senam suam bon ai pinga dak jingim ke batumai ba ublay un ku ini nama kani ke kubo tungan ni duai ablay bakrau fa jini ba neng nga ai nu try ke jingi ke ba phla ke jone mi ai hangi kani ke kubo ni ke janme ka bakta yenga nongkong unong pop gadwa try men ma ki pop jingi we ki bala le hakba rui ki bala le hakba dum ki bala le dak jingmut ki jing berkhat ki bala le dak kam ki jingi gadwa try men sai ini dak senam ke bokodor jong jisu try be phangi wan seme kani ke bo Ibriu kibia singau ini kubor tu ai bukan kita iki tu ai bikin wan sejam jomi atrai bakin ya tu iki jing tulot ke jengki bami kular atrai ban ma biki pop ki jengi dak jing ya ukon jemi ban sop ban spai ban thau thmai ke jing im ke jengi ban maramot ban tei biang ya ke jing im ke thmai jengi ye ki long ying ke sem ki bal penjot da ubaman ye ke balang ke bal penjengai yangi nakataka hok ke jomi atrai henry gadwai hani por bamen ai hani ke jinge su ka ba mi atrai me la pelong da ke jingyap ke jomi halor ke ding khna try ba bhang tu pediang ini kum nei kum bangilong ban ma bi ki pop ke jingi ki ba saw hain bar ki bla saw tu a bi kin li kum ke yor kat kum ke jing polar ke skem ke jomi gadwai ka tem jisu amen ko ban ai ngu yo play namar jing kerku jongu baula ai kubor deng jongi nganget ba kertu ke kubor telalong jing kerku nam ta jongi we piwe tingin penwai no ek jing mane jongi dak bangi ni phai ha ke nombar jirwai ke ba arspa hanyo na ki kot jirwai ba thmai arspa hanyo na ki kot jirwai ba thmai bat chispa prapo khandai na ki kot jirwai berin Cispa prap kendai nak barin, bangsai ketok na. Bangsai ketok na.
pa jengi bahab neng yuan biang chan jeme trai ba wai no jong kenik jing sekri jong yame ikwa ban ai ku buram bat jing ro shme blai lembau Jesus Christ di ai mo ime trai na mata ke kubor ke ba mila ai pedeng jongi nyinget kan ba kedai kubor ye ke ba me mila temu kenang umno ban yerap ingi bangin singu thuk ye kejing kta jong kapop ha kejing im jongi bat bangin singu thuk trai ye kejing pen sniu dor kejongkan ye kejing im ke jongi wei pi wei depan ban atrai babha ginandon kalat pat kata kalong bangila banwan shime jisu nah banta ban yo ikjing sai yak ban pen khoi ingi nak tak jing pang pop ke basir kai ke ba omdan kanu ke ganja dawai lani kanu ke jing sai ke balak ban sai bat ke balak ban pen khoi ko trai te kumta au blai crown tu kerkui ke kubor bahkan long kalat hak ban kring yingi kinong pop hak ban kring yi kinong pop baro simi ujisu pat ngedwai au blem kraw medador kat kerpang sai simpat na hutai kitu kibasngu kibasngap ikini kubor yerap iki ko trai babha tak bami men ahiki ke bor panjab hlo ke pop da ke bakisania hami ujisu badda ke bawat ikji rap jam pat ngedwai atrai ie men kner men kata ik pertai baro kowe kebala jot kebala luat na kedau juk jing janjar na kedau juk kelanot kebala len shop ya kiri berjat rew kan thup ikene kiri ke jong ikut trai kan thup ikene ke jelak jong tu kener tak meme au lei pat kham tam trai ye ngebu ikjing duai ke bekerpang na bentai tu kibreu kibaya syam kibaya kendu ikjing pang hak jing im jongki lada dei kinu kijajing pang ko trai tu kner tu irap pat pun khia iki pat trai lada dei kitu kibala syak ta lengba kan ikjing pang kram corona virus ada duai ke patu trai isnei tu ngobha ye bandon dekat pergi ngobha ban aibor ki patu ngobha ban pen khia iki ko trai patu pen khia ye keri ki jongi ko tribe isnei patu ai ba hakum kene ko por bangin pai sheme bat bangin wat ye kmat jome trai diam ye jing dua jing sekri ki barit jome trai patu ngobha ye ban yerap ini bat ban diam ye kene jing kerpat ke jongi au blai bekram pada mapru iki bebon kilat ki ba misyam hak jing im jongi ke bawai no ko try to abek jing ye ba ki jong me blai ban bom jikut sebom jikut ke jing ai e badap yang ki jong Jesus Christ bo try lembat ki jing slop bathyang ba pen sek bor jong men sim kui to ai ba ki ne lai we blai ki ne don dekat lam yingi ba di breu barok kelam pertai oi lam mi pat lang jamin naduk mentah duk babong jikut amen